kumkalat banyo jingtep halok jingdon jengki wine store gibla penyang hasilin ter ke strok ba ke banado ke thain ribhoi shadu ke thain rilum jaintia nakaliang ka neutrap integrated territorial organization hito kalawat jingtep lengba ka RTI naka office trekam commissioner of excise hadin ke jingo pediang ke jubab nakaliang ke seng ha ke neutrik risa warjar husan kalawan hasilong press club ban penpa ke jubab ke bakio habakren sigilat thai khubor nakaliang ba one bone and the car general secretary ulong lengba ka RTI layo jingtem bah ka than ribhoi kidon hadu nyopu fratli ki wine store hakathan east giantels live santli bat ha west giantels khatlai tli bat habakhen kulum kini ki wine store ki bal penyang hasilanter ka strok ba kidon hadu sispa apnu tli ai bat penpau ba kini boro kilong ki babean ulong ba haus nam arjar nyo ka Ministry of Road Transport and Highway kalapmi ya hukum ban khangno iki wine store ki bodon na kisrok ba da ka penpau ba kalong ka phla ba ha kani ka jalapat kidang don nolor ka taw lo ongru ban nakaliang keseng kan aipor live posting ya katnat ban ai ji pensai halor kani yo information kejubab leng ba ka RTI na ka office jong commissioner excise government of Meghalaya chulong ha ka ba ngikum ka seng lapan yaki total numbers of wine shop ki badan barok silin dari ke national highway nado Khanapara Shadok Malidor East Jandi Hills sedang nado riboy bat ni katkum ko jubab ngiyo ba hari boy ki don ngiyo popratli ki wine shop ki wine store ha ki national highway next surok ba ha East Jandi Hills ki don Lai Bosan ha West Jandi Hills ki don Khalai bat barok hoy total kilong sispa ar pondru teliki wine store ki badan ha chilinter job national highway nado riboy shado East Jandi Hills bat ka ba penpong su yang ikum kaseng kalong ba how arjat khatnyo ka Ministry of Road Transport and Highway kala komi kawai ka notification ka order ba ban of liquor shop along the national highway kala kham Ministry of Transport and Highway kala kham nado snem arjat khatnyo ban ka Supreme Court kala komi ka notification ho arjat khatru ban khang no iki wine shop ki badan ha Surabaya national highway handrei hap ka bakla balong ka hakat state government ki jongi pan hado mentamane ngidangi i kini ki wine store but kaba ipla susu kalong bang hakajaka bakin ai hakin tho hakini ki dukan lani ki wine shop lani wine store ki ai no dai code bang shop open habangi keli leng baka ai ki juba keli furnished details pertaining to the code shop open quoted by all the wine shop in the states of Meghalaya ka juba kalong no comments but jingkeli to sekolah jingkeli kalong whether the code shop open is a legal term authenticated by the excise department and the state government. If no, kindly provide me this abstract theory and the core concept of the code shop open. Hantar no. Kamut ba kani kajing tho ha barok ki wine store shop open kamut tang ban darab jot ani ban buri ya ketika ban yada ban tep ekmiu ya kita ki ka notification ani ko order ba mi daga Supreme Court ba daga Ministry of Road Transport and Highway kamut ba kini ki barok hoy kini ki wine shop ki badan barok silenter ke national highway ko ga jalan kan ya ki illegal katkum ka notification dari Ministry of Road Transport bat ka Supreme Court nomor kim claim obtain ki documents ki documents ki ba la tha daga Ministry of Road Transport and Highway bat ka Supreme Court te kini kalong ka ai ka ba ngi kum ka seng ni la panji pensai na commissioner of office yung commissioner of excise mandagasi but ni claim yo lat ba ni kendo but i commissioner handai ni la put up ya kani ga jingtho kani ga ban panjing sai kalor kanu gonong rimba kini ki wine shop ki badan barok silenter jeung national highway ki yo lat ban bo la ni ki yo lat ban plate but ni la kalian peseng ni ai for life posting sibna ya ga sarkar jela juga excise department bahkan pensai lani baki gini ki wine store ki badan habarok silenter ga national highway bikin penbiang ya ki jingdon kam kita ki documents ki ba ketkum ki jingdon kam ki jing tha jung ka Ministry of Road Transport and Highway bat ka Supreme Court ya kata ka jing dan kunai ni kren bet halor ba kam kani kano objection certificate kam long available hapok office jong ka excise lada feedback katkum kene ka Ministry of Road Transport bat jaga National Highway Authority of India kya ban obtain lada ki book ki check post ki check gate lada ki with bridge no what ting kadang de jing sha pendik kini ki bade kwai dong
kidukan beria ki ong ba kidon kam ya kata ka NOC naka National Highway Authority of India. Hendrai ngalapai padi kini ki ba kita ki shop open ke bagi mtip ki ai bagi dia. Hendrai shapo pengilai i bagi dia ka kya ka ba kam long ai bat kalong ka ba be ai ke ba ki pengkai ka ai. Dai hakata kalor konong rem bangi kwa baga excise ning baga commissioner bakan shim action bat kadiban betha ai ki ban penbiang ai kini kot kisla balada kimla ban penbiang hapo kalai kusi ni nakaseng ni mansing ngin hiar ngin kan ni namar kila bayet bat lada don kamru ngin tho shika National Highway Authority of India bat lada kadang don kam shushu ni haban mu shakur namar ye kan ni ka kam hin do 6000 kan ke Supreme Court kala ay ko ruling hang din nang to 6000 kan nyo ka Ministry of Road Transport kala ay ka jing pensai bat da phi puli kitu hadu ko ka paragraph 5 ro kala kan sai ter nang to takadaw ka penlong ini ta habiye de ko jing clip ong ka don em kata kuna gani kata kadi ka kamram jongka department kumno ban shim son leki halor kene tengi na kaleng ajungi ngela franchise namar balingi long concern ye kene pe menta teng gi penlong ye kini ki road safety baper ki check ye kata habiye lenti ba ki break smart kiat ki dikya dena tenre haba ki take existing ba ki de plan what action kila shim ta Rayu beria bersubuh kai ti dukan ni beria piharas. Tebas kawairu tang men las tang hapok kini ki artayo pila I kat nongut ki mensien badu. Ba ngismo bangi alas kat kum ka ki news report bangi lai ki ong ba syok kau yang ka bamut en pareng ka drink and drive. Ka ba penlong yang ni ban wan sakhamat namar ba kat nong ngila do kini ki mensien ba. Hadu mentana kaleng go government himshim la smo ba wat la katuka kali ka don insurance ember compensation dia ki bre kene kata kam sundan te henry menta yekine ki bala long illegal ki bom obtain baling haban alleged illegal namar ba hangni ka kerensai ndai bangi keren ba kenok itu henry ka pensai hi ka commissioner of excise ba ki claim obtain NOC wei bom obtain ka komot kala long bean ta haba long bean ka sarkar ling ba excise jongga department ki de ban penalize ba ya ka ai ka bala do iki dimension hak itu ki bayade baki case accident ki de ban compensation katai ta ka jumot nakas Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya